Kubor nakaslem jong unausan hima. Agabaningkong ka jingkmen ka long pala liam mamlaban batay. Ya ingu yu blay baladon bentabat ngi kamtam la kerku gado ya ka management bro ka way ya kino hikai kerpang en aga bentai I ame ba ai hun sya kharbi bar ai ka burong ya ladi ya ga yeng gesem ban aga benta ka school. Ai kublay ya sister vice principal iba hapo gijing pai gijing kemi gijing rap dan gijing I blala ban senran lang ye ki khana school baro ai kublay ye kino hikai baro ki ba tre shitom ki badon ya kata kemensim jingkit klik dai maki ki bala mol ki blala ban yalam ye ki khana om tang ban hikai shapang gijing start henry ka akor ke burom ya kata brief diblay I ame ba ai hun sha lalong I khna ya ga baro kina hikai kre I hai I ya ga jingla jung I banwan ra ya ga burong ga bakra I lalong I khna I batista banwan cheskul bar iba trang ban yo jing hikai bar kham tam e ibara kemen ban yo jing tip bar ringka ga jing treshtom nangai ba jing treshtom jung I bar ga jing don ka ko relationship bar kina hikai kalon ra susu ya kata gejing jong ngalai iru hai ya kata potentiality juga ya gejing sorit ban keli habai im sotho bar kadon kata gejing treshi tom umde etang haskul na school hayeng haskul bar ngangai ba kumalai kendo kikime paru ki aimen sim hai kabaar na so tena shikade ban ong ba kikna jungi kilakir habai I ki khna jungi ki jai pinri khasi haba ki keu shikmat ni sorong ya kata umdei tanga kumbu principal kumling do ande ki jai pinri borok ka kemen ke jing syaram haba ngidon kemen sim jing treshito ublei yarap ya kitu ki blei ki bayarap iladi dengan ngek ba I ame ba ai hun sha ibla treshito yaine persevere yaki eke borok kade ke jing jong ki umat ki balang keladai ke jingkemen naga benta jungi tinga ai burom naga benta jungi ibrawan rak burom ye ke skul hakene ke dur ho ngila yo le se ki por iba menshwa ki top 20 dan ki top 10 ada ke de sin ke bening kompat kat ba ngiyo jingtip ban yo ya ka first happening jungi ta ki arpom tinga kit bokir biang kain naga benta jungi bainang ya syukrang bamde bandon ke mensim jing sorong tang hakum gene ke benta kamen sim jing treshitong ka jing sorit ban long bri man bri ru ban wan hak clear do ya si ban yalam ya ga jai ben riu jungi ban ai burom ru ya ga jai ben riu ha gi duri ba pher tinga ngai ba ha gi jing treshitong ka jing job ka don pe ke se sin biang ku ble shibun ya phi ka media kham tam e brawan chadu chini ka jaka jungi na tip ka jing jingai henry phila ya kamen ka lang ban ni akum kene ka jingyo ka result jong ki khana school be chuni hoi ha ki pu lockdown ni ya ki jing e ka ba jingjar shisha henry kumno ngi lai lum lang kum kino hikai pat kumno ngin wan ra pa di khana ban reach out ya kene ka kubor jong ki hikai tinglai sedang ban ya lum lang lengkap bagi lesi bagi khana bani pha ya se ya ki materials ko jongi but kini ki khna hoi ngam la len don ki ba shim khia ya gata don ro ya se ki ba shim stu hereng I pan majority na preng jong ki pat wala lesi ka school kam don bon ki facilities kumba long ki ki school hereng ong pat ba la kumno pat kino hikai ga penon kam ba ya ki teaching aids ka ba ki don kam de lesi ha ki dur ki dar ki ba ki la ra lesi naka personality jongki naka jingla ke jongki ban pensung thu badha ke juga por ki continue mde tang ban sen ya ki jingtho ki da phone lesi ya ki da walk out don lesi ki khna ha bakim so thu ki phone ya ki no hikai bar ha kata ga dur ka don kata ga link ha pedeng jong ki khna bar ki no hikai te ga don ro lesi ga ni ke jingbut den I we pa
Te kami laong biang lase kamdede ha ke jingdon bon facilities matente la dengi don la dengi menang kunan kamru kalong len te kini ki kena school kemelong menta kibe ki kena school kumjo la de kimpoi se kemadru hendring ipat baka don kata ka connection ke jing trace tom ke jongki ke jing budden kimhun tang itu material bi ai no hikai nalor kata pat ke don ru lase ke extra effort kabaki wat nang ni natai kejuk mental se don ki kena ke don ni kata ke jing krang banwan cekmat ki wat kilat nanti ki don le se ha ke internet repair ki wat kiwe le se ki wat de kiwe pat kabaki kena ke badon hi ya kata ke thom ki wat hi benta kumno ban yo ya ke jing hikai ke jing ra nama ki don no hikai ru mde tang ki sanya ki no le se ki le ki video ki hikai ki teknik repair kat kum ke jing la ke juki tengah naik ba ha ke school jungi orang pi kena hikai la trace tom hai benta repair but ni don so apren jong kini ke burom kaba kena hikai bari kena kila ai na benta ke school latangi ni jor ki kena nong kendong bar ki kena sor ni ong mateng ki kena sor ki khamla ering ong padi pi pat ki kena nong kendong jungi ru kila ong pi lada ki don kamon ba ha habadon kamon kalenti ka kadon kabaning kong shwa ta titiu kumnong ishim ya keno ka kam ka bangi tre ningi pule ni ngiya ngiyen tingangai bai ni khna ru batkiwe bagi khna ke badon hak ni ke jaka ke jumi abaki don ya ka good attitude baki ek boro kin job ada de hanong sor ada de hanong kendong hakino gini ke jaka nomor kamdon ka shortcut ban job ek boro kadai be hak jing trashiton ka jing len de baka jing so thu ya ka ek bangi le ka bar habangi so thu ya ka ek bangi le kamot ba ni give the best bar habangi I the best but kadai kata oi people ki khna kin job nomor ble bakiwan kiwan testa hapring jong asko hapor jong di lockdown le sing ni ong ba le se kino ki khna jong ki jinja henre ki don kita ki facilities ki bakino hi kai ki ai but hak juga por na apply ke school pat ki one banwat jing start wat ke ba bala bani rap na binta joki ngong tang kami hi ke hasol na kendong kumbang aju kren berbor alfabet de hiju ke alfabet ke de hiju hasol de hiju alfabet hanong kendong de hiju ke alfabet de hak bakhado pat kumno ni motivate pat kumno ni pelong ki hagi dul jo sentence kumno ni pelong ki hagi dul dak jing tho bat kumta da ka bangi shimeka klam da ken ya ke jinglong baduk ni ke jinglong beruspa ni ke jinglong na kendong ni ke jinglong nongson kabakut he ke de perseverance hard work but ki boro ke jingdwai ho bleiru nama blei la do blame ai jing ko jing khia abang idon kamon kan yani ke badon kam kalong ba niya ingkal lang kumbang idon kamet bagamen sim je kum taru niyo benta lang bantre na ga benta ke jing bha pa ke jing job ha ke jing im jing ke tang kum tahi ai ku blei